Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka Pynkheiñ ya ka laway jongpi. Nagabinta ka tuition but coaching ka babhatam yapi. Yasno but ka ICA. Menteri rang ba jong ka Jammu and Kashmir Omar Abdullah ulatho ha ka ex account jong u baka Pakistan kla Pynkheiñ yak saskular sanga yasiat bola bu ro daga video ban pen I baka Pakistan kidang set drone Srinagar mantakamin bat bag sipai jong India ru kidang set pen thai ki drone kiba bon kilat thai kubor kiba he hagari India kila palai yak kubor jong ki ban pen I baka Pakistan kla Pynkheiñ shisha yak saskular pat ki dan ru ki breu jong ki dan Jammu and Kashmir ki balik ben ring dor ya kani nang tal yak kubor bah Punjab bat Rajasthan la plip laj Biang namar baka don nga jinga set hadu menta kampan mi kanu ka kubor nak sarkar pedang lani nak sipai penting na ya kani ndai ka dik report ka bagi nanglum kubor ke pentip sikipat ba baka Pakistan kla Pynkheiñ ya ka ceasefire. Kariu fight the bomb, kariu bomb. Kariu under fight the bomb. Kariu bomb, wait kariu bomb. Dapat fight kariu bomb.